sajisimpan ni dap de kejing sngungu yau play ubla play ya keni kalat yang ikum kejing seng samla bangin yo ban raki ya keni kejing seng revival kabalangi kala penbej ba keni kepor kandai ha kejing alam kejongi kejing seng samla ni penpau kejing sngungu burom ya kabalang kabalai bentai yangi bangin yo ban yalam ya keni kejing syakri lang kejongi lengba keni kejan miet kabakerpang kum kikun samla ngi pediang snobhai pastor badon lang bat ngi ki teman besan ki dikot komiti balang bat ipi ki long kimi ki hep ki barit bat kerpang ya ki para samla kat ki bala bandon keni kapor kejing syakri lang kejungi ya utrai lengba keni ke program ke bekerpang ke Bible Sunday ngi pediang snobharu ya pastor Andi Sumer lembat saunget ki perlok ki jong i ki balayawan lang ban pensnga ngi kejing seng samla kejing don kejong ki kalalong kejing snga ngi kejing seng samla ha kejing syakri kejungi ya ublay ke program lengba keni ke por kan long kumne nong yalam Sherman jing seng samla nong yalam jing ruai Mr. Sambor Unil Khasano Organis Dameshwa lalu nong pulis dang bat duai Mrs. Laimat ti babha nong rum jing penbana lum jing aingu inong duai jing aingu Mr. Ido Khai inyo ke jing ruai kerpang nakakwaya jung ke jing seng samla inong kren Reverend Andi Sumer hadir nang tangin yo ke jing duai lang bat iban yalam ya ke jing duai lang inlong itu men basan is imli bat kejing kerku penwai tungin lek haublei kejing duai tu ya duai trai pen kentang ye kene kapor kejing alam kejung melang bau men sembuku tu kerku ye kejing syakuri kejung ibaro kerpang atrai ye kene kasni ke bakrau ke bami mela ai kerpang ye ke kon samla bangin yo ban rakhe ye kene ke Bible Sunday ke chan miet ke bakmen kum ki kon samla abangi ken mau ku trai ye ki por ki balek no ha ke bami mela pha ye men sembuku syakene ke perthai bat ngi duai ku trai habangi pet habangi yo i ye kini sni ki bangi im ngi yo i ke jing terkhong ngi yo i ye ke jing du no ye ke jing long men sim ha ke jing syakri ke jongi bat ki bentah ki beper rei trai ngi duai bangi yo ye kini ke por ba kodor ba me ai ngi sashi sin pan bangin ken mau ku trai ye ke ta por ke ba lek no hak ba me mala pha yo men sim ko to pha ku trai sashi sin pan yo men sim ko leng ba ni ke jing syakri lang ko jongi bangin yo sngo bangin sngo thu ye ka bor ke jing don ke jong me ban pen thamai ke men sim ke jongi ke khu ye ke jing simenta ke jongi barok ko trai na du ke jing ruai ke jing pulen ke tien ke jong me ke jing ruai kerpang bar kumjo ke khobor ke bangin sayo ai kan long ke jing lam ke jong me ko trai ni duai ni pa na ke kerteng ke jong Jesus Christ amen nin bedeng ke jing ruai ke besis pa arpo ke jing ruai ke besis pa arpo hadien bradap ban ruai ke jing ruai ngin yo ban pulen ke tien ke jong ble bat ban bu ke jing duai na imis sis la imati babhanung rum ke jing ruai ke besis pa arpo tu pha mami ya umen sim badawa jisuhi ke jing trei jung ukum kading apha ya u shangi ke jing ruai ke besis pa arpo brasautli kidkhon Jing tre jong u kum kating apa ya u shangi angel kirai tu rod deepen hair la jing sawa utrai jisu al jing kang u yeng u ong gala janwan
Shaba Tenganeng Ya Simba Kut Kapor Ublay Hagi Baseng Angel Kirai Tu Roy Kira Kipen Her La Jing Sawa Utrai Jisu Aljing Kang Uyeng Uong Ngala Janwan Kagum Kamon Jong Me Unwan Benken Do Yaki Yaki Nong Yoko Neng Bantan Basha Teken Yokin Angel Kirai Tu Roy Kira Kipen Hela Jing Sawa Utrai Jisu Aljing Kang Uyeng Uong Ngala Janwan Kumba Mikular Trak Bakrau Shaba On Hiyar Gloy Unong Bentungen Shah Riklau Hangi Gadei Bun Boy Angel Kirai Tu Roy Kira Kipen Her La Jing Sawa Utrai Jisu Aljing Kang Uyeng Uong Ngala Janwan Haswa mengilit lang ublay ke jeng doi ngan pulih kat tu kat ni nak khti ke jeng ublay ke bangila ban syam nak ke gospel ke jeng Yohanes ke lenong ke balai ke khat ke besan mat ke ban riu kumju ru nak jeng roi sam ke ba prap hausan ke khat ke ban riu bat ke ban nyau nak jeng roi sam ke basan puai ke khat ke ba shipo bat ke ba khat wei bat kumju ru nak ke kitab ke jeng Ezekiel ke lenong ke balai penyau ke dekat ke bakat sal. Kiktian ki ba ong kum ni. Ujisu ulayathu shisha nga ong kami. Lem dakai ubriu na ka bat na umensim. La benet hapo ke hima ublay. Ya ke balakha na ka jong ka do ka long do bat ya ke balakha na ka jong umensim ka long mensim. Menom pen empat ingi beki briu jong mi kinyo le kemen hami. Tu pen I hangi yala ka jing isin ai atrai batu ai hangi yala ka jing pen em tu pen long ka do nuot ka ba thamai hapo jonga a ublei batu pen thamai ya ka mensim ka ba bet hapo jonga wat berat no yanga na khamat jong mi bat wat shim no yala umensim ba khoj nanga bat ngan bu ya umensim jonga hapi ti pin sa im bat ngan pensyong yapi hakari jong pihi bat pen yo tip ba manga utrai ngalakran ya kata bat ngala pendap
ya karu ong utrai tu ublei un kurku ya kabupulia bat sha skor tinju tu ni pendam na ublei kijing doi ko kpa jingi bah neng ublei bakrau bat badan bor baro ni wan hakmat jomi atrai kini kapor ko minta atrai ni ai ngoi kijing dorang kat ke jomi ki sni ki por kijing em kijongi atrai tar edu kani khlep mat ka bamta bangilong mentari da kijing iet ba kijing isne ki jomi ni ai ngoi emi atrai bangio ekni ka sni ka bakhoi ka bakentang ka jomi atrai hak bamila pela ini atrai nadu menem step atrai banwan kius ka yeng ki jomi tar hadu kani ka khlep mat ka bamta kani ka janmiet atrai kanrat mila pela iki kijat ki batlot ki jongi sai sisian atrai banwan kiu kani ka yeng ki jomi banyo bani syakri bani pendan boram laj duit ya ka kerteng ka bakhoi ki jomi ni ai ngoi emi atrai bamila ai ngi khon jomi Jesus Christ ban sha lor kading pernah nak bentaman siu spa iki pop ki jongi baling ba jing ai ki jong u lapin empat ingi ki brio ki bajat ki baram ni ai ngo emi atrai kenrat bingi yo ban rakhi kan ka revival Sunday atrai but barok shte yo atrai ni la yo ek ni revival week atrai ni ke bapen kan mau ni atrai ki kam ki baphala atrai ba men sim ba khoj le ha kasnam ar hajar ri atrai ba kumnu men sim ba khoj atrai ula pen em ya ki balang atrai ya ki long yeng long sam ba de kari ke jongi atrai ba kumnu ke men sim atrai ba boni ke men sim atrai ki la yo ek jing kala ba mot ki long yeng long sam atrai ki la yo ek jing sok ba boni ke men sim atrai ki lawan pai shmi ni ai ke jingo ba ko buram shmi atrai na mar ni te bikini ki ek bro atrai ki de ki jing lam ba ki jing le ki kam ba phala atrai mamle lingba men sim ba kho jomi atrai kan rat henry habangi em hen habangi pe ni ka prathai ka bamenta atrai ni ting ni ishir khai atrai kan rat haba ni iba kam don shu atrai kita ka jing tip lam para brio ni la dab stand ka jing ba mistu jing mod atrai kan rat ka jing isi iwe atrai kan rat but kam tam atrai ni em hakni ka prathai atrai ni ko abrai ki ek bri be jong ka prathai ni doi hakni ka por atrai ni kerpat ba mendon lam tan kat kam tam atrai ba ni ki khon samna atrai ni em shisha ki singi ki por ki berap tan ki jing e ki jing le atrai ha ka ba ki bor jong ki jing dum ki bor jong baman atrai ki wan ban le ban te ban khom ki jing em ki jongi atrai ni i ki kalaman kriat atrai ki jing e dai bat ke jing syakri mi atrai kanat bat ke jing iet ke ktien ke jong mi atrai kelat telat atrai ni kerpat mi atrai ba men the yang sa sisian atrai men siam ba khoj po jingi ha ka balang ke jongi ha ka ilong yeng long sam ba ka ri ke jongi atrai ni wan ke dok nut ke ba ni kerpat ke dok nut ke ba sngoret chami atrai kanat a bingin pli ki dok nut mau ki jongi atrai bingin ai jakai men siam ba khoj po jingi tu pen khoj atrai ki dok nut ki jingmut jing perkhat ki dok nut tingit ki jongi atrai kanat batu pen me biang ka ding jong men sim ba khoj po jingi atrai bat ai bengin dan kita ka jing ang nuat atrai bengin em ka jing em ka ba pen sngo ba ta ka mon ka jong me la ka long ha ki ting ki thliet ki kam ki bangile ki jing mot gin perkhat ki jongi atrai to ai atrai bengin long kita ki syakri atrai ki nong bot atrai ki baslur ki balong ka nuksa atrai ka babha la ka long ha yeng hasam la ki jing puli ki jongi ki kam ki jam ki jongi atrai ba ka em lang sa alang bat khnang ba ka ni ka revival Sunday atrai kan omlong atrai tang kata ka jingken mau ki ek baladap ni kan omlong atrai tang kata ka jing syakri ka bangin pendap rokom henry tu ai atrai bangin pen kre ya la dia shimet in pli ki do nut ki mesim ki jongi atrai but in long shisha kita ki jing thau ki bathamai atrai hapo ka jing alam ka jong mesim bu khoj khnang ba ka ni pateng ka bamenta bat ka ban sawan atrai ka ni i ka bor bot ka buram ka jong mi atrai khnang min long kata ka lawi ka bapranai ya ka balang bat ka imlang ka salang hi atrai to donlam toreng kat atrai kenrat bat ki para samla atrai ki ba la le jingai no nami ki bambang shu ban kius ki yang ke jong mi ki bla le klat mi bat ki bla hab no bat ni perthai atrai le atrai bat pen kendu iki atrai ta de ka keti ka bran bor ka jong mi ha no ka jaka ka baki ki dan pen kendu iki khnam ki atrai kin yo mat ika bor ka jong men sim bukhoj khnam ki atrai kin yo ban tep yo tau blai ba em bat bushisha ba kin yo ban wan kius ki yang ka jong mi ban yo ban syakri lang ka teng ka bukhoj ka jong mi namar ni tep atrai ba milong ublai uba le iki kam ki ba phala atrai ublai uba map e bat uba kenrei ka jing isnei ngne por atrai ngadam nak kamat jomi atrai ba mendon lem toring kat atrai ki nong elam jo je seng samla a he ki jing start ki jing shampang atrai ka jing yesu thu jing mot ka jing e iwe bat ka don ka badap du men siam atrai khnang mi la atrai ban elam ki jing seng samla na ka bor bat kum ju ru ik tu para samla atrai ki bla jingan ka sam ka jomi dan lem toring kat atrai ban ngi ru atrai ka por atrai ho nyim tep ke e ka banwan ka e ka manja ka jing im jungi ring shu it ki sang ti ki badan bor ki jomi chikin tin ru atrai na ka bentai i pastor atrai beri ban sam ka khubor na ka tin ka jomi dan lem toring kat bat i atrai pen kup me i do men sim ba khoj atrai kan rat ho ni te ba jing pen kre ka long nu breu henrei ka jing pen slep ka jing pen janai ko na khet ka jing isne ka jomi to ai atrai ba ka e ba mi nak shantor ka jong i
Kantai ke jing lang jing em bakin jam siam ke jongi bat ke long ke bor ke jing penthamai ke jing em ke jongi ke baman la ke singi atrai don lam toring kat bakan ke por ke brangsa jong ke jing syakri ke jongi ni duk ke basdang duk ke bandawai atrai ai bakan long de ke jing elam ke jong men siam ujong me maap atrai ki pop ki let ke ringkang ki bangi ngi jupen sosi ke mon ke jong me na bai kini barok ngi dam ngi ngu ngi pan ke teng Jesus Christ belong nong pen em jingi menen mentab seduk ki arta bam jikot ru amen. Tangin yo ngau no iging penbena na General Secretary hadian berada ban penbena ngin yo ban lum iging aingu hadian berada ban lum iging aingu ngagerpat I we na it kot jong komiti balang katai master ido khat inbu hauble iging tuai na ka benta iging aingu mentangin yo ngau iging penbena tungin pendam iging tuai hauble berpa jong I ubah beneng kandung idap de kejing sngongo ime ya ka ba mela lum lang pat yang ikan ne ki kun samla akan ke janme ban kieu kan ke yeng ke ba ko ka ba kantang ban syakri ban yaro ban penun burom ya ka kerteng ke ba ko ke ba don bor pat ke ba em ke chong me au blei nya ingo ya me bamela long ringkat lembat kan kesngi hibaro cisngi oh nyelio sibon kijing bam ki bakan jaman sin iki syakri ki jong me ki labet apa dengu pai lang jong me ablei memetip yo iru yang ikum ki kon samla oh bon ba ki samla kibala jenghai no name kibala klet ya me bat kila klet ruban keu ska yeng ke chong me wai au blai to kren haki bakin yo ngau ye ka sur ke chong me pa au blai ka bor ke jung ben sim ba ko bau trade don bor halor jongki bakin pai pat same haka jing em ke jongki ke baman la kasngi iduai au blai ker pangru nam daki nong yalam jing ke jing seng samla to ai haki ka bor ai haki ka jing sta bagilah ban yalam yel ki jongki kon samla oh ngi em haki ni kisngi ki ba ki por ki jong poman ki trade dan bor usaitanum ju song thai te ken ki sngi utrei borba ban job ya ka jing bha da ka jing sniu namar kata trai ngi don kam ya ka bor ka jong men se ma ko jame bamen thau thamai ko trai highway pai way kun samla jung ka balang bagila ban em ya ka ban syakri ya me ban pen rem ya lagi jong ki men sim ko trai ban yak ban keu ska yeng ke jong me oh ki kon samla ki long kala wei jong ka balang lada ki kon samla ki telot ka balang ru ka telot nabar kata trai ngi don kam ya ka bor ka jong me ya kai punya percaya bor ka jong me ko trai ya lagi jong ki kon samla te song au blai de ki jing te song de ki jing long ka wei ai baka jing jong me kan trei po jong ki bakin nom nyo sileng kmat yanoro bakin trei de kamon ngoba ablei de duai melong ringkat lembat gi haki jing trei ki jing ta ki jong ki haki jing pule ki jong ki ba hang no baki ki don ai kin yo ngau yo ka sur ko jong me ai bakin kmet cheme ki por baro ngidon kam ablei ki jing yarap ko jong me namar ngi tim ngi long tang ki breu ki batlot ki baswai lada me mem don ringkat lemban ngi ngin kelon ki bon ki benta ki bo soitan uwan baniale ya ka jing em ka jongi namar kata trai ngidon kam ya ka bor ka jong men sem ba ko jong me pa atrai ka bor ka jong men sem ba ko jong me highway pe way kun samla jong ka balang baila ban syakri ya me de ka jing rem de ka jing shit rem ablei ngiduai ba men ya yalam yel ka jong ka jing seng samla naka way ka por sa ka way pat kat baginang ya
hak jing im ke jongki idwai ro au blai kan ka por kerpang nam tau syagri bokordor jong me I pastor I badon ka benta ka bakrao ban sam ya ka kubor yang ka Bible hak ka por a blai ngidon kam ya ka bor ka jung men simba ko jong me to pen kob ya lo jong syagri jong me da ka bor pen sle do men simba ko jong me baki ai ki ai baro ki ba mi na ka syentur syagri jong me kandalong ka jing men toy yang ikum ki kun samla kejong ke jiman toy ka balang hi paro ka wei duai ru au blai kan ka por kerpang na ka menda kan ki jing ai ki baret ki jongi ki balong ki jing ker khu ki jong me ha ka jing im ki jongi wan ra kan diat ka kam ko jong me to sim ya ki pen khoi pen kentang ki ba hang no ka jing seng samla kan penon kam kan long na ka burom ka jong me sim trai ka burom ki jing ro ngingo I dem bat ngi pan ki ni baro menta bat halakar taru amen Ni pen pau ke jing sngongu ya imes sis la imati babha nong rum I bela pule na ka tin ke jong blai bat bela bu ke jing dwai tu blai na I kerku ye phi ni pen pau ru ka jing sngongu na ka benta I general secretary bela bu bet bu renti ke jing pen bena jong ke jing seng samla na pen pau ru ke jing sngongu na ka benta I masta Ido kha I bela bu blai jing dwai na ka benta ke jing aingu to blai un kerku ya ke jing syakri ke bokodor ke jong phi hala ke jong ka balang mentangin poin syakawai pat ke benta kata kalong bengin syashkor no ya ke jing ruai bekerpang na ka kwaya jong ke jing seng samla ni pen pau ke jing sngongu ya ki dikhot kwaya jong ke jing seng samla ki bela treshitam na ka benta ban penbit penbiang ke jing ruai beper kila sya ya uslap ya ke leer ke mit ke yong nagabenta ban pendon burom yau play te kan ka por ngin yo snow no ye ka jingruai ka bekerpang naga jing seng samla men simbakun jingkulai men bakula tuan sa sisipa yang iban penkela kumba milale hakaar hajar henrir tuan sa sisipa yang iban kersir kumba ukeiran udah terang yaki waum mensim kiba kekom tuan ban pen ya meni dang yai ap bamen wan pat sa sisi jinglong mensim ayam yang iban pen ku mensim bakun ku mensim jong ublay tuan da bor bakrao hagit riu tu trey haming iduay snosen eko kenra yang I atu isnay haming ikerpa tuan bansen red dagi jer banap neng jinglong batwit baro ban penkut ban weng beitang da bor jong mi balaban kau pentembar ban pensyat bor mensim kibat laut paswar ku mensim bakun ku mensim jong ublay tuan da bor bakrao hagit riu tu trey haming iduay snosen eko kenra yang I atu isnay haming ikerpa yaming idang dakadonut kabatrang banyo matbor mensim kadnung idasnyam yang itu snow sen atrawat hai nendet no nompok bajot bareng atuan banjmo ku mensim bakun ku mensim jong ublay tuan
snosen ei kuken ra yangi atu isnei hamingi kerpa yangi tu snosen ei hamingi kerpa to bleun kerku yapi ki kun samla ki bade ki khot jong kwaya bleun kerku ye jing shakri ki bokodor ke jong pila ai men ne stingan ta shwa men sedang ye jing shakri ye jing rwai perhem sim kala ra ai ki men sim ke jong i kala pen rehem ki men sim ke jong i habangi yo ban rwai ro yo trai bat pila ai ki ni jing rwai ke bolong ke jing duai ke jing kerpat yo men sim bokoi ba on wan here sachisin kumbawan house name arajar rio un wan biang sachisin hangi menta ban to bleun kerku ubleun nang pen shat bor ya laga jong ka kwayar ya piki kon samla inang i et shit ram ubleun nang pen shat bor lo jong men sim bokoi begin yai shakri ban pen kraw ya ka burom ka kerteng ka jong o hagani ka por ka bamenta ngin poi shakawai pat ka benta kata ka long begin sha skor no ya ka kubor ka tin ka jong play ni dap de ka jing kemen na ka benta i pastor andi sumer i bala pedang ya ka jing penbet jongi ka jing seng samla kublei shibon pastor na ka benta ka por ka bakodor ka bamapi pila pedang ban ai ban sama pedeng jongi ke jing seng samla ha ke ni ke jing seng kerpang kari bible sunday jongi tu bleun kerku bleun pen shat bor ya ke jing pen kre ke jong pi ba ko khubor ke ba pi pen sa sama pedeng jongi kan long ke jing pen thamai bor ingi kan long ke jing pen shat bor ingi kerpang e yengi ki kon samla bangin nang la banang san da ke jing pen shat bor ke jong men sim ko ngangej ba baro pi itu i pastor lawan borobor hagani ka balang ke jongi hagi program gi baper hak program jong jing seng samla hak program jong ka balang ru kumjo te ngangej ba ngamdadan kam shu i banda pen itu i pastor i don ka balang laim kra haga district laim kra baraga presbytery laim kra bat haga sinod pedeng de itai de jing pen itu khandiat i pastor tengange lada dangdon sa kijing penitu lada dangdon kam ngakerpa i pastor in penitu pada kajing keren kajung i kindon kini ki perlok samla ki ban ai ya kajing ruai kerpang ni snokmen na kabenta jong piru ki perlok samla baro ki balayawan lang ba di pastor ki ba la pensinganyi pastor leng ba ki sur jing ruai ki don ki ba nanong mensong ki don ki ba na laim kra ban na umpernai kibayawan lang ban senrani pastor bat kum kejing pen kre kejungi in yerwai kejing ruai ke besan spa kendai puai kejing ruai ke besan spa kendai puai tuan men sim bakot hanga rung hapo ka dok nut jonga tu pen kuat par ki pop jonga shongsa hapo jonga kejing ruai ke besan spa kendai puai ban hadian bai pastor iladap ban keren ngakerpat ya iwei pat itemen besan is imli ba inyalam ya kejing duailang kejongi hakani hadien baladam kejing keren kejing ruai ke besan spa kendai puai Tuhan mensimbakun hanga rung hapo kadonu jonga to penkun hargi pop jonga shongsa hapo jonga Amen sim baku jengkula to yasil
lahapo jonga to penshan moyanga baswan ganyeng ganyat patni. Chairman ni belam ni ka jing Shakri belai ha ni ka janmet kinong kit kam jo ka jaseng samla ye pi ki khot jo ka jaseng samla I pastori badan ringkat bat ngi ki teman basan ba ye ki bilong ki nong sharai jong ka balang ki rangba balang ye pi ki long kmi ki long kpa ki hap ki baret bagar pang pi ki para samla ka ni ka por ngai khublei pi baro ha ka kerteng ka jo utrai bo nong panemu jongi u Jesu Christ ngadap da ka jisongo yo blei basa shisin pat kum kabalang pila penyo bentai yang bangala ban don hakan ka yeng ka bekentang ban yeng hakan ka por ban sama pedeng jong pi ya kan ka ktien ka baye meng ka badon bor ka jong ublai kum tanga dapat ka jisongo ye pi kum kabalang ka ba la ai bentai yang asa sisin pat ban ngangej ba ka di ka jing penyat ba start ka jong ublai ba ngala ban don hakan ka balang ka jong pi sa sisin pat ki para bangej bi nga warai ka jing khublei ringkat manga bagi ni ki parlok ki bay don ringkat lam ha kani ka por ya ai khublei kerpang ye pi ka bugum kani ka sngi ka badai ka revival Sunday bat ma pium ka balang bat ma pium ki jaseng samla pin ma de ka bor ka jo men sim bo khuat ba nu men sim bo khu pen sha krishan bor ye pi ba un penla ya pi kum ka balang ba di pi kum ka jaseng samla ye ki jing tumu barok ka pi dan ban pen kraw ya ublei kin urlong Bagum tahu beleun kurku beleun ya rap ya pi, beleun nang aibor, beleun nang Krishan. Bad ashwa bingin ya cekmat ban skap ya kan ka kubor ke jong ublei, ngin ya lech ublei ke jing duai, ngin ya duai. Kan rad bi ni wan nakmat ke jong me, melong ublei we im tu jongi. Melakran nadu ke jeseng ke pamen step haduk mentah. Bad try bi ni aingo, melong ublei ubakaktin ke jong me kalong ka badan bor shisha. Kabangam si bajiliu tam jong ka donut ke jongi bakan rada bangedan ka bakum kani ka por ka ying ka bakentang ke jome metip ngedan paranang pop ngitip metip kan rada ka jing telot ke jongi metip ya ka bajiliu tam jong ka donut ke jongi bara ka bakum kani ka por sa sisin kan rada bi ira kam ban yo skowi kani ka sur jong ka jing kermen ko pa ka balong ka bor ka ban long ka jing kersan ba ka ban thau thamai yangi ya rab yangi we pi we kani ka por kan rada Pengen mahat dia kata kabor ke jong mensiam bakoi. Uban pasiau ki dok not ke jong pengen laban pedang ni kan ke jong sisaj ka ktien ke joma. Kaban lang kabor kaban kersaan yangi. Ya rap kan rat bi jingi barok. Keren da kabor ka buram belai ke jong me. Kersyukur kuyu syakri jong me. Kersaan yu dan rengkat bat u kan rat. 4 Julai ban le ru em unum la ban le ru em klema me. Kan rat bi ke ditang ya me ban man krau. Pat yang apan mai red. Ya rap kan rat bi in mar kata ngadwai ka kerteng ke jong tribe no penim jong yu Jesus Christ amen ki para bangait bi kum bangalaong na do ka basdang ngadan hang ni rengkat bagi parlok ki jonga bakum ta shwa bangat keren kan kerpat yai kersan rengkat bagi parlok kersan di weni ki khun samlah ka balang ke jongi idon si mangkerpang i badi i weni ki nongkit kam jo seng samlah apa sinat pedeng ke jongi I balaru usketri jangka music patru khot jangka choir bukan tengah khot ti bagi parlok kin ai kin ke jinroi kerpang kan ka pobahdin kata ngasa syem ya ka banta pat keren Shem you nong pen im ngama ding u mensi ngalang amru sakit weba jong kapo langala ja yang ngala shem menta men hen
lakum yang hapon yang alaplat patlama dashisha nganom thai din ngalong jing thao themai mentangan jeng kerna tam hu jisu men henin jonga kalale pop jonga barolama lasai kuda kesna dan kabur bapen labang pentindu ya ubriu nakapang langayay hap-hapang mathajing negran hot atray ura yang upin iya kalenti kajing shisha jeng kernen tang hu jisu men henin jona galane bob jona baron lama lasai kuda kesna jeng kernen tang hu jisu men henin jona galane bob jona baron lama lasai kuda kesna lasai kuda kesna. Ngobrol kulkui pikir shan bagi parlok. Ki para banget biit ini shashkor ka kubor ka ni kapor. Ka bentana ka kitin ka jo oblay ka bagen puson ka ni kapor ka long na ka esta. Kita habis sekal nong ka pasaw ka khot ka bakhan riu. Ka baong hit ki kentin khilet. Ya lumlang ki jiu barok ki badan shushan. Batu ya charging it. Na ka benta jonga. But wat bam lam ne di lai sngi men met la ne men sngi ngaru bat ki thai samla jonga ngin ya sha jing it kum ju bat kum ta ngan lech chapo shau sim ka bam long kat ba kum ka an bat la da ngan yam ai ngan yam bat ka phang ka bangin ya puson ka ni ka por para banget bi ka long ka por kala day balai nakam takkan ka pateng benriu ka mamenta kapor kala day bagi di balai ya kan ka pateng benriu ka mamenta ki para bangkit biit kapor ka deke ke badan kamba kapor kalong ke ka bakal pang ba bagi tahu pandangon padan kam ya kapor kalong kajing mentoy kalong kajing kerku bagi ya kisamla kapor kalong ka badan kamba namai kadi kapora ka papi sedang ban ki kadi kapora ka papi sedang ban yeng ka jing im ka jopi kadi kapora ka papi sedang ban wat kadi kapora ka papi sedang ban pen kre ya ka lawe jopi bakan long ka lawe ka mas scam pada kapor papi alang samlaro ka papi lik det kapor ka long ka badan kam ban pen biang namaradam pen biang ya kapor la sat num mo ngala experience ka tangal da bian been through Barkum tak kapor kalau kau badan kamba. Bat para samlah be ik ngadan banyak thu ipi. Kalau kau badan kam yang giban skong thu ya kapor. Bahkan ni ka kubor ka khot yangi kum ki samlah jong ka balang. Yangi bengide ban skong thu ya kapor bahkan ni ka pateng. Benriu ka pama pi hab ban im. Ha ka pama pi yat lenti.
para samla ka di kapor ya pi ba pihak ban sim kia bai ka ni kapor ba kumta ka ni kapateng ka jonga ba ka jong pi ka di kapateng ka badan kamba ladang apit tang kapateng jonga ba kapateng ka jong pi kala ya per ba bak labang mo ha kapor mangadang rit mangangaken mau ngili tu sok ni yang ki para marjan Bandalali tu sok nagi yang ki paramarjan ni syabom hagi paramarjan ki jongi. Pakata ka jing syabom jongi ru kamde ku syabom malu mala. Kom babom me pahing em paramarjan ru uju ujing tau ki bom mengi ki bom ruk se ru dasau ki khawa batu sok. Kut tang kata pertasi imi khajing ai kong mom gini iksi ju pilawan tu sok na yang jongi ong si mi khajing ai e. Dala poisi yang ong mi khajing pamji yo ba ma yang sakrwit antaru. Sakrwit saki bahing masem. Lastly, let's say me. Oh, si me. Up dawan ko pa me. Nalawan ni pada me. Beli kun patia papa mahap. Beli you litu usok na. Syabom si pa. Taba next day, litu usok kum chop. Kata dia ka jinglong ha ka pohor ka jonga. Kam kan mau bangin dan ya kata ka depression. It was just another day. Kada kini kapateng kalap air. Baladale syamah ng syamah ngi mensyuah. Bom makmat ki brio. Maya makmat ki brio. Kapati kina in go through you gonna get depression. In go through ye ki bakta ye ki jimut perkat ki jongi. Ki para banget bi kani kata kapateng ha kabang yo i ki jingkiu jong ka jingnang ka jingstan. Ka jingstat ka jingkiu jong ka science and technology. Ka jing sedang ban kelah ke perkhat ke perdang pada wini ki kun samla ka palang di kin thei bukum tang ai la kambyang karta ben long riu du khat na ben pat long riu du khat na tre ki samla tamo ko i te khna samlang ong kong alin ni iwan bele pastor na babi di bek iwan ba jeseng samla I join ba ki jes yut wi ki yut kam jungi bukum ta ter ngong akeli ong karta jong pi kat no mentah isu pek bengai isu ong be ani pastor kong belai Pim jutip ben kelir tan ki kentei. Oh my goodness, kau kini ke baca. Mulang man kelir tan ki kentei. Kau balai. Menjulang pastor ban keli. Ngapa ngak keli dah kejimut? Bangan tip I kerta ka jo I ilalong naman long redukan. Kejimut jangan sendek kalau man pensyari ban long redukan. Badi ya kamak I pa sidin irki artanya pastor it's a secret. Nang ta susu ngadan ni onu kun jonga. Bedu tu gen alpha mo. Hau ni ri la compare susu ka jimut jeberkan. Agaw ini kising ya bam breakfast mangap mo tie tre syo ban bam te kisim bam ba hi yang papa ngatat bam itu. Ngala tat bam ke ni. Ang kun bam se bam papa jam papa jam pi te pi re pa uniru don. Uniru long ban bam ju benar. Upet janga wan no kudup yang api tibong no papa bam no api sengasen ai ba pim jiyo kata dia thought process ke jongki la nang gelap bat para samlah ki propose nam ta kata ka pateng ben riu la tip ki kum ki traditionalist kita ki baby boomers kita ki generation X ki generation Y ki bala tip kum kita ki millennials ki ba mangang ha kata ka pateng ben riu ba kita ki generation Z ki generation alpha bagi kita ki generation Gen Z kita ki generation alpha bagi ni ka pateng ka bandang beteng hadu arjar lai pokunda kita ki generation beta banda padeng jong ni ka pateng menriu baro ki babun ba ki samla ki badan ka ni ka por ki ni ka pateng Gen Z ki bagi kun jong pi ki kseu jong pi ki babun ba ki ni ka pateng Henry para banget biik ngakwa bani tu ipi berkerpang ipi ki para samla. Kani kapateng kadi kata kapateng. Ha ka pamapi ki kun samla jong balang. Jong ka balang. Kade ya pi ban sim kya bhai kani kapateng balai. Sa bani tu ipi. Kadi kapateng naki pateng ben riu ka bamat i ka jing e ka bakrau ba. Kala yo i ka khlam. Pada ka khlam covid kala experience. Ki ki thma ki ke economic crisis ki kata kajing yar kajing hakayo kakot kajing du kam kajing du jam jegi samla ki mar per ki kendu hakajing ya linti ke jongki ye ki jing e ki babon ba
Kita ni ke sarkar ka bam ai ke jing ke shan ya pi. Baru way ni nong thokot uba concentrate bha ya ni ki Gen Z. Uba kerjang Billy Wilson Wong hakakot ke jong u. Gen Z considers these storms as part of their existence. They consider these storms as part of their existence. Nang ta susu ka bakama ka long baka ni ka pateng ben riu ka di kata ka pateng ben riu ha ka ba ki ba bon ba ki khon samla kem tre ban pin yes no shu bat ka balang ha America kaladon kata ka baki ong ka great di churching finda pet ha Amazon ka dong ko kot spang ka di great di churching ha ka baki khon samla kem tre ban let shu shi jing seng Kadang ni kapateng ha kapag kiba bon bahagi samla kitau hi yang laka jinget ke jongki kem yang shot tang ya kawai ke jinget kei ka baki sngow biang bat baki sngow ya ha baki yo nakan nyam Kristen ki pidyang baki yo nakan nyam Hindu ki pidyang baki yo nakan nyam Islam baki yo nakan Buddhism ya Sikhism bat kumta ki pidyang ya ka ka baki sngow biang ka ba fit ya ka jimut jemperkhat ke jongki Nang ta susu de ni ka pataka pateng ben riu para samla. Ha ka bagi yo baka nyam Kristen. Ha ka bagi yo baka ktien ke jong ublay. Ha ka bagi yo ba ujisu long umau jentut yaki. Kei ka daw na markim lawan practice premarital sex. Kei ka daw bakim yo ban le abortion. Kei ka daw bakim yo ban practice ka ni ka same sex marriage. Maaf yang hapan kerani kita. Haka yang ke berkentang ke jong boleh hindi kidi hot topic kidi hot issue ki pementang bat ki ja shisha kani kumta kani ka pateng kadi kata ka pateng ka persang ban lehi ban yahi ka pateng ka it's my right I'll do what I want bagani ka pateng kadi kata ka pateng para samla ba ihit ka mat ya kata ka mental health crisis Kinawat binya house nam arja arf lagi itu bagi ba bon ba de nak ni ka pateng ben riu kiba don ya kataka kiba mat kidi kisamla kiba ngat ba ka depression house nam arja arf ar sau fu ar persen ya tu bagi di ni ka pateng ben riu kiba don ya kita kisamla kiba bon ba kiba don ya kataka mental health issue kiba don ya kataka jing shitom haka jingmut ki jeng perkhat ke jongki Baka dega ni taka pateng ru ha ka ba ka jing syakta ha ka social media ka jurba ha ka ba ka bon ba ki samla ki sngow baka perthai ka jong ki ka di social media pan si pa pin si iki bon ba ki samla ki suicide kala di tang baduna followers ya lak samla ru ha social media yo samla ru ha social media tiet bajiru ha social media lek ba ma restaurant ru ha social media katai ka di ka jing em ka jong ki hang tai Katakan global instability kitma ki klam ki kubor ki penjat para beliau kapa penjat ya kamariang kini ki kta ba ya ka jimut jemperkhat jong kini ki khun samla kini ki sngi bat kandang kta syusyo haki pateng bandangwan katakan economic bat ka financial instability ke bangi yo kini ki sngi ki jeng hiran haka yo ka khot ngi ki popon ki samla kem dan kam dan sam kita ni degrees ki jong ki Shanghai yang supaya perkhat baka de gande ka pateng ha ka bangin yo baki khon samla ki de ke baladap ram lupa na du padang puli ke ladap ram lupa maria de puli ki hak ki khore ban yo kam nama ki hapan sil ya kata ka student loan ka jingbam tikna ya kalawai Kesorkar kebalik kai bat kalawai ki khun samla baka de ka por para bangat bi ka bau blai ukwa ban challenge ya pi bat kerpang ya pi ki para samla ka por kala poi badeng ni dei ban le ai ya kan ka pateng ka jongi ka pamenta it's time Tang kita yung gidon ya ka mission week ha kabalang ka jongi ba way ni ki shakri ki jong blai wan bo blai thu e ko wi ki jing thu khanang sai thu sa ka we hadian ni ka e ka bo blai thu e ka we ka jing ja wang ha ka we ni ki jakala don ka we ki evangelistic campaign but ha ka ka
senyalap lah itu bagi kita ki para banget jong kata balang kila lit banta iki poster keleng saudong jong kata snong lan kata nong ba ha ka bakan iki evangelistic meeting kalalong bara kata poster la thought Jesus is the answer balalit banta keleng saudong but para samla bi iki beja la itu ba ka we ni kita ki poster ka balata ha kata kanong ba dan ba tho hatrai Jesus is the answer. Don batho hatrai. What is the question? Jesus is the answer. What is the question? Bon sin ni kwa ban jubab. Ya ki jingkeli ki baka perthai kam keli nangi. Bat ngemla ban jubab bat ya ki jingkeli ka baka perthai ka keli sisa yangi. Kum nongin jubab ya ka perthai da ka baong ba ujisu lang ka jubab. It's very challenging. Bakom ta parasam na. Ako hat ipi ba pinsong tu ya kapor jo kani kapateng benriu. Kay ka baka kwa bangin jubab. Nanga panapi kum kita ki bakam ya lede bangilong kinong buot ki jong Jesus Christ. Kisamlah kini kisi kani kapateng ka pamantang yu iplen-plen ki tu khlo yangi. Dan ki be tu pakimlong ki basoti show ki tu openly with pride. With full of ego gitu ya kata ka auria kim saleh syu bantha ki social media ban em kat kum ka gospel ki ong lalong too outdated these days ni ibai kata ka spiritual dryness kata ka jing terkhong ka jing long men sim ji ki kun samla Pagkapit kan mau ba ya kan jing terkhong ka jing long men sim kan mau yo sadhu sondor sing ka we ni jing tu khana lai tu budan hang te hello himalaya baraka popo dang le ka meditation ke jong u lai tu u shong harut jong kata ka wa du pet yo to mau shislam ba u i yo to mau ba compare budan hang ta po paduang u te u mau u la don la slam ba hang te ya po orang kan say yo te mau pangan pen pat ulong kum no syapo pandalapan pat usyam ba ulong upa terkhong syapo makanya ka jinja ka balaja ka di tu khana ka bala tho ka ta kot ka kadung yang ngangak permentang la jandap sau pos nam ban ngakili ya de ka jinglong kristan jonga ka long kumno terkhong na ka ji keli gini ka juga jingli para samna keli gini ka juga jingli para banghen ka jinglong kristan ka jonga ka long kumno Henry para bangit bi hakum kani kapor hakum kani ka juk ka pamapi pihak banyak nanti Don Jinkerman yang apa je pi kibatip yau blay ubaim ka Bible ke itu ya ka we ka khun samla ka bala syajid banlong ka tengah jong sim ahaseres kadai ka bahabriu ba ya tu ka kitin ka jo blay Henry ni ka samla ka dikata ka samla ka belas ngotu ya ka por ba ka pateng benriu jongka bat baki breu jongka ki mat ya ka jing bat baka don bat baki breu jongka ki don ha pedeng jong kata ka jing sya pen kre ha ki nong shun ban pen jot ya ki baka ni ka samla ka di ka Esther lada ngabat pi ki para samla lada ngikwa ban skutu ya kan ka pateng benriu ka ba nong shun ubalong usaitan ubaladan ka jing tmu man penjat ya ka day yang iban longkum ke Esther ada pipet ya ke Esther para samla biit kadon giei ki ba ai men sim yang ba dia pi bagi tangan kedua ki santeni ka baningkong ke Esther kalong ka basyur Banamar kata kajing slur kejongka kalong kata daktin keparengan bo she was a risk taker samlama piru long kita ki risk taker nak kebentau try ke Esther kelalik ben mi Ahmad Josim bat kelalik ben mi Ahmad Josim kelem da sya samon Josim Nek lem depan jingbit lupa, lah nek lem depan pentip lupa, syausim bahkan sawan ban pau Ahmad jong.
pitip para samla para banget bi ka baap ka Esther ka David ka jingyap. Ka David ka jingyap ka baap ya ka Esther. Bat kumta para samla bihin. Kalalong ka bislur. Esther kalong ka basawa kat bakan riu ong. Kilet ya lumlang ya ki jiu barok ki padon Shushan. Patu ya shajing et na ka benta jonga. Bawat bam la ni waddi lai sngi men met la ni men sngiru na ba ngaru bat kitai samla. Jonga ngin ya shajing et kumjo. Bat kum tangan let siapa usim. Kabam long kabakum kaan. Baladangan yap. Ai ngan yap. Kadang res teka. Kala res nakam taki beriu lah jom. Para samlah pikloi ban res. Nakam ta ukres pikloi. Ladan wei para samlah ka balang ki bikit kam jeseng samlah ka bikasing kadang wei ka kena ka phone. Ka phone alai sen ka kum bakla kata ka dial si dial ka wrong number. Pati para samlah bikit kam ka balang idi bejumelin ban beslur ban ya thu yu jisu syaki beriu ki ba empat itu ru. Para kata ka jing bakla ban phone ya itai parlok berkumta i rashim kabuno ikiliabi kerteng kumno pideina bagai itu kena kadina orisa. Berkumta kasa hostel berkumta ka uto itai parlok jongai ong pilajio skos pang jisu kong hooi ngalaya skos pang jisu ngade ka kristan berkong pide kristan kong hooi ani ngasong kemen ngayo ban keren ya pi berkumta itai parlok jongai kili what's your aim in life. Kong kata kena my aim in life is to serve God one fine day. Kong hadin bang lada pendap ya kelas 12 ngakwa ban let ban long pentubit ya ladi sa ka missionary bang ngakwa ban let ban play ka kerteng ke jong Yesus Kristus. Bagum tai ti parlok sedang ay ang pimtiang ya ka persecution. Yang no. Am tiang ra. Yang balai. Hau balai lada ban le ya ka ka bakraw na ka banta jong ha ka ding na. Kane yu yang ha pangan res na ka banta ka jong. Pagkumta para samla hakan ka pateng ka pamenta ublehu khat ipi pinot ne manlong kita ki rest taker for Christ kabahar ka bangiyo i kani ka hakani ka Esther ka basutunat pa kani ka jinget ka ka faith ka baka ka don hauble kalong ka badon ya ka jinget hauble ubaka ka syakri bakata ka jinget kalong ka baskem ba kalasyan ya hauble shwaban le ya kani ka kamban le ni hakmat ka josim ka baka kalatip ba usim kelam ka jing bit ka jong u kelam ka jing saman ka josim ya ka katip ka jing yap kala ap lupati ya ka Henry ka level of Godfidence not confidence. The level of God confidence baka don para banget bihi kabanga pen i hakane ka khot ka bakhan riu hi ngaru bat kita samla jonga ngin ya shajing it kumjo ka pen i ya kata ka God confidence ka baka ka don how blay ka tip balada ka pai show blay ubaka ka syakri unju bab iki jing duai jongka bat para samlanga khot ipi gani ka janmit bat yang ngilang baro wat syap ting para banget biit nget how no blay wa pilasanya nget how no blay wa pila khot karpat ya ka kerteng ka ju pin sala ban le iki iki bakraw na kamtakan ka pateng ka bamantang wat laki nong shun ki persyang ban heart mai ya ka pateng wat ki kuslai ngakhat ya pi ba pindon ya kanika Godfidence kemudian ke Esther kamalai ke Esther kalong ka beriu ka basyampang full of wisdom ke Esther kalong ka beriu ka bastahan ka basyampang bat pio i kumno kalalek ban pawa khmat usim bat kumno kala plan ya kata ka jing lek ka jongka bat kumno kala plan man pelong nya usim bat yaw tau haman ubalong unong sion jeng kijiu ban wan siya ka jeng kawai ka baka kalapan kre bat pidan kami ka jeng start para samla pidan kami ka jeng sampang bat pinla ban yeng ban yada ya ka pateng ban riu ka pamenta henry ka pidan kam ban le ka de gani
proverb lai kan long ka basan tu ngai chau trai dala ka donot barok bat wacan ya hala ka jong ka jing champang haga lenti barok tu pla ya te un pen bet ya kelenti ya jong me Pini ho ya kata kajing start ban la ban ya le ban ki bor ki ba persang ban penjat ya kan ka pateng ke jong apa ke jong pi para samla kam tam ya kan ka pateng ke jong pi ke ba menta da ka ba nyet hau nu ble u ba long u ten rai jong kajing start ban ka ba sao ke ga bang yo i ne ka Esther ka long kata ka brio ka ba snoret ka ba dap ka ba don ya kata ka humility haka Andau Mordekai ula paktin syaka. Bat ki kentin ki bau Mordekai ula pak syaka Esther ki kentin ki bakam kor. Ki kentin ki bakam Esther kalau ka basau ka khot ka bakhat lai du khat sau. Mordekai u paktin wong kum ni anda kum ta Mordekai ula hukum yaka yaki ban pen pai ktin ha ka Esther. Tuat perkhat halade. Ba pan kamlat haka ying usim ban yigi jiu barok namar lada pan sengap jarno ha gani kapor ti kajing yarap bat kajing pelat kan mi yaki jiu naka wei pat kacaka Henry pa bat kaying ukpa jong pa pin jotno bat batip lesi Palawan sya kata kahima kenang nak benta kabakum kani kapor sab kajing kor jo kajing kran kajong Mordekai ya ka Esther kalapin i kajing snoret wara kajing kran kor kajong Mordekai ya ka kajing kran ka ba ba kadai ka mahadai henre ka la ailah ya kan ka jing penrit ya ka jing snow red ban sen syar ya ka para samlala de pikwa ban long kita ki nong job ki ban job ki men sim ki ba koridor jong kan ka pateng ka banta bat ba ka pateng ka ban wan pidon kam ban kop ya ka jing snow red ka Esther ka don ya ka jing snow red balada pipi sarong para samla pimpen red ya dia hakmat ke jong ublei uji suru laong ka gospel lada kini kin jus ngap jarno ki mau hikin saya ke angbok baka ni ka pen i bau blei jeng yu bangi syakri udah ublei jeng ki blei udah ublei u bakrau u try jeng ki try u sim jeng ki sim ban ulaban penan kam da kai ru ban penjap i ke jeng temu ke jong ki ke jong u lada ma pi pede para samla lada pi pen pem tre ban ai lad u no blei bon penjap i ke jeng temu limba ke jong pi u don ya ka bor man pendan kam da kom wei pat ban penjap i ke jeng temu ke jong u wat kelet bau blei ulah dapat penkeren beriu ya kakada. Berkom tak para samlah baik. Gidan kam ya kani ke humility. Gidan kam ya kani kajing snoret kenang ba mangabat pi ngindan ya kata ka benta bat ublei ha ka bangin la ban pendep ya kajing temu ki joku. Une ublei u bangi syakri ude ublei u bakwa bandan ya kata ka human participation. Ula ya trailang bat kibriu baru kwa ban trai bat piro ki para samla manta. Ula trai baru Moses. Ula trai baru Noah. Ula lapan penslay hila dia dala dia. Henry ukhat yo Noah. Ula lapan tange ka pertei. Henry ukhat yang ngabat ya pi hakan ka janmet bandan bantaha kata ka pelan ka juku. Panyalap ya kan ka kubor jo ka jing penemai. Berkum ta para samla. Ublei ukhat panya trai lang bat pi. Henry ngenla dai tang ngendangi dan ya kata ka jing snoret ka pen i ya kata ka jing la ka jongi ka pen i kata ka jing la ka jongi ban submit ya lade hakmat ka jong nu play bolong try jo ki try usim jo ki sim ka basan bat ka bakado ka esa galong kata ka brio ka badon ya kan ka jing bam perkat ya lade kata ka selflessness ka jing bam perkat ya lade ka Esther ka bu iki brio jong ka hashwa ban ya lade
dah kabak Hindu ialah de ladangan yap angan yap ong ke esta para samlanga khot ye pi kan kapor bo shwa yo kres hakmat ialah de shadin but de hangta ngin sala ban job ye ke jing joga ni kapateng ka bamenta de hangta ngin sala ban wan lam ye ke men sim ki bakordor shaw kres Henry ke jingkeli haga ni kapor kalong kumnongin laban bo yo kres haswa ka chorus ka balai fuar ngalakut jing mut ban bot yo jisu nganam phai den ki wei la kim tre ngamar wei ngan bot hey ngan i no ya ding pna ngan ba Kajing thu khana shalndet jong ni ka jing ruai ni ka chorus ka balong very famous kai thu bau tu breu ubalado ya lagi khon ubalado ya ka tengah la jong ubalado ya la ka jing em bat ka snam jong ki kala long usembai ha ka baka snong barok away kala pediang ya Yesus Kristus berkum ta para samla piham ban bread ya kan ikan mana di kejong piham ban bread ya kan ikan jing sengau kejong kejing sengau breu kejong piham bandonnya katakan selflessness happy ada kaba pibo yo kres haswa pada ka perthai shaladin ya ladi shadin kejing gelis ka bakhadu akan dikapor para samla lada pikwa ban le kan ka pateng ka pementa kan kedau tang kandian ka beningkong pidon kam ban pidiang yu jisu ka jing ko jong pi dam don option do kumwe ngidon hang ni para nong pop ngitip iki pop yu ke bangi ngile bat ban la ban le na kam tau kris ka dei yang iban kala ka bamut dah ka bangi mare sakading na ha gading kna pen syam yu nong pen emu jong pi u Jisu Kris bat baka snam jong u kala ban satli pare ki pop ki jong isa sisien pat kala ban tau thamai ke jing em ke jongi ke jing ruai ar spa lai para samla bi ke tu ke jing ruai ke bakta shisha ka banga it bah ka khot ka basau le ko ong bangan kermen bangan suk sa satang ka snamu Jisu ban penyo yang nga ka hok sa satang ka snamu Jisu padai ka snamu Jisu ka ban penyo yang i para samla ban long kita ki atyar ki bakrau hakan ka pateng ka pamanta berkumta para samla nga khot i pilech ka ding pna ba pin mat ka jing thau thamai ka jing em ko jong pi pin mat pin syam thamai o Jisu panang ta susu ngihun para samla bahkan ni ka pateng ka pamenta kan de ngihun para samla bahkan ni ka pateng pamenta de hakan ni ka pateng ka pamenta di tang mangi ban yo ka ko gospel ban em pihun tang ma pi ban mangilang ki barang ni ban em ya ki wei kum no dan sibun ki mensim ki bang patep ne yo sngo syapang u Jisu haka jing em ka jong ki watang si senru kini ki mensim ki bakordor ki laban don ha snong ke jong pi kila bandai upara marjan jong pi kila bandana ki sekolah ki colleges bana ki babondi ki jaka hatu kim demo banyo snow yo Jisu banya ka jing pendeme ka jing em ke jong ki yang yo play bakum ke jeng samla dang ini kindiat banai bala dapat ke Good Friday ngi oban pelong ke program bagi homeless sang de police bazar bagi breu ki bawan hang tu ki breu ki ba ngop ka jing ti kiat ke jing ti drugs ki ba em ke jing em ke ba aur ya tama para banget ki don ke jing tu khana ka jing ya tu khana ya ka jing em ke joki manu ban ya tu ya ukresiki manu kajing pang jong ke HIV AIDS kini ki sexual transmitted disease ka jurba kat kum ki statistics le ngila double ya national average kalau kajing le ran yang ni kapini ba kata kasnong kapanong ba ka babun ba ki Kristan ka jurba ga auria ki broken family ki jurba
Adang kan mau kapor bangali ben kawi ke jaka balang adang long on the way ben let hi moment week kapoi te ka phone arlai tili ke balas ngowit adu ba ngau iti perlok jangan beli lang onya nang pi ka kali pakawi ni ki phone call ki ong pastor khun jangal atem suicide la kat no sin show ani ke ke bat hi pau na ba khat wi sin wa atem suicide tan si bi kong i phone pastor ka la ta doi sia bu lok jangal num show yang amen ta kam hit unsa on bu aj unsa show nga ngalapang lut kamet ngala jerem lut ki broken family kita kilong tak kendiat hendak kita bun ma ki kun samla kim kwa ban yo so show you jisu ki ong bu jisu berka gospel kalalong outdated ba kini kisngi Pakai ni challenge pi para samla, pi terang para samla, mau beli unlei ya kan ni pateng benriu ka menta, ha ka ma pi hapanem, pi terang nehem, mau beli ling ba jong pi untrei, ma pi pin long ki atiar na ka menta ka jong u. Lada pi don ni kata ka jing terang, ngaya wer ya pi ha ka kum ka ka sngi, ka bangiraki kata ki revival Sunday, yang nya lebyang, sya kata ka kamera ka bahaneng, bandon ya kata ka upper room experience one more time, saji sen pat ngin led. Barga upper room yang apa dia pi para samla bat ki para bangai bi ya kan ka por, kadai kata gedeng pna, haki ko siu ngin led, ngin ya sem tma yang nong penemu jongi. In mahal dia kabor, kabatut nang tay, kamalong kabor yang ni, pengen mahal dia kata revival, pengen late si kapertay, pengen lagi atiar kita kerau, kabentah ke jauh play. Kemangau macam tiang hirang dan commission weekend, bau ni uju usakri jauh play upanan kam yang ni kintian uang. Lalu fikwa bandon ya kan nika burden la nika jing ngau kya ya kan nika pateng benriu ka pementah ka ba ikan sha ka ba pi ki para samla pi don kam ban le ka ba ma pi pimla ban sngap jar pi not ban ong yu ble ka nika jan mit try ai nga tang si jau na ka tu ka jing pat do not ka jong me just a drop off your broken heart ka ba me don na ka mentah ka nika pertei ka ba jat ka ba rem Bob Pierce uba shem ya ka way ni kinong seng ya ka World Vision wong let my heart be broken by the things that break the heart of God. Ai ba ka donot jonga en penlewet ta ki ki ba penlewet ki ka donot ka jo ublay ki ba penpat ki ka donot ka jo ublay. Kapor kala day para samla. Pangidi ban le ka ni ka pateng benrio. Ko ki para samla pikloy ne em. Kaesa te kalabu yu blay ha kaman. Kalabu yu blay ha ka caka ka badai ka jing em ka jong ka. Mapiru samla pihapan bo. Yau jisu ka caka ka badai ka ni ka janmen. Ngam tip ngalai thu ne mi pi hang ni ngani thu bi ni ji thu khana ba ji thu i di ji thu khana. Kawi ka kena ka baga ka late ban penwitch itu kupa jong ka ong kupa jong kau di posto ba ong papaya lakal ban ngaya lakal ban nga poto kupa orang dan ka jing pen kre ka jing kren ban habawan pentut ikun los wit bau pai kadang kamon wangan le you kum tu be in one show we kata ka world map ka badan ka kamera baru shim kata ka map utar lingkot lengkai bu ong kili pen baik yang ni ka pertai kun Lada pilaban pun baik ini ke pertanyaan salah kai pi uai ya kata ka uai kata ka world map usnai ka puzzle utar lingkot tak ka bosung tu bai di kun jung u berang south snam sun snam mtba pangki kontinent mtba saki pangki duriau kan utiliki don kiri kan utiliki don bat kumta itai kun hab ilara ke kiti okay papai la let badu angkat tu tinem one shot hendai tang hadin san minute itai kun ilawan bang itit nak jang papa let's play yang ini lakai. Waktu aku palu kendit peladap sekun mendak yang yes ngaladap. Ulai word ulai upet biang lut ki duriau biang lut kiri biang lut kita ki kontinent sebarokoi. Wong kun kono pitep sepang kami pidang red bam padi kai te pi school ru. Ide kun ipet yu kupa Ismail yang papa. You know what pitep? Syadin jangan ka durem. Syadin jangan ka pertayam kan ka mam kan ka dur jong Jisu. Tanggawe ka mga tip ladang abu yu Jisu ha kacaka ka badai
the world will be in perfect place. Para samla kadi ka challenge pi kadi ka janmin kadi ka challenge yang ibaro kadi ka janmin bo yau jisu ka jaka ka padai pensala panai ai kadi ka pating pan reu ko pamanta upale uni arab upale kur khuingi upale unai bor yangi kam dei ka jasang yalam atien kadi ka jingkan tu hanga para samla ka donot ka jonga Kapag ngakwa ay pipin pandami gikli, ba't nangi borong ngakwa ang pandami gikli kijong pi. Pangakwa pinkili yala dia ketika janmit. Ngalale ayu na kapantau turai. Ngalalong Kristan kanis nem. Ngalale ayu na kapantau turai. Balada pilaong ketika janmit. Papeleng ngampat le ai. Ngampat le ai shisha. Ngawan ban rawai kwaya ngawan jaseng samla ngawan mit balang ngawan lo dikijing syakri blay nga ai sakakam ko jo blay henry ka dok not ka jonga kadang jengai no blay de ha kani ka jan mit para bangai bi nga khot ipi wan sakading pena wan sakajat jakading pena uci su ap ipi balada dan manu kani ka jan mit kam tami pi gi para samla piong pastor enough is enough. Labiang kan ni kajing em ka arsap labiang ka padon ni kajing em ka balong kata kajing em ka basu em lek menlek ka basu long asap kata kajing em ka balong kata kajing em ka ba em kata kajing em kum kita ki great pretenders ka khot ni pi ka chan mit pin IT thamai se si sien ni kajing em ka jopi para shwal pahinong tuai wan ban tuai ngana ban terwai pi ki para sama pi kloi ni ka chan mit barang try ngahang ni labiang kato men bo ya me haswa pada ka pertai syadien ai ka pertai kan iben yang ai ka pertai kan long kan ong bangalong outdated na ka matau Chris compare reai banga ngalong kajeng mentoy nang ka matau Chris ai baka jing nang ka jonga ai baka jing la ka jonga en pen krau betang yu jisu banga khot dipigi para samla penidak hang ada ke kiti ki jong pi ba pira ayaki barang it's enough trying a one name shura iki kiti ki jong pi ngase yo ban bo ki jing dwai kerpang pi ki para samla ka jamin ublem kur khu pi penihan no ki kiti nglai pi ublem kur khu pi ublem kur khu pi ublem kur khu pi baro blara ki kiti ublem kur khu pi ki para samla God bless you ublem kur khu pi para samla panham no ki kiti ki jong pi nglai yo nglai iki kiti ki jong pi ublem kur khu pi ublem kur khu pi mai ublem kur khu nglai iki kiti ki jong pi penihan no nglai dang dan syo mano syo amang ni pensang in pen kut no dang dan ya pi sa no pin ne pi au pleng a klam ra ki kiti ki jong ublem kur khu pi Begini rawai lang yang kini kajing rawai, kabang kadon kajing kentu yang begini rawai lang. Ladang ngabat pi kini kajan mi para banget bi ini kuat ban mat kini ke revival ke besisha kadai yang ngabat ye pi ban mare sekading pernah. Ini os ngoi kata kasur kabang akordor long kawa pasat li par yang ki wem don bala sa tangkas nam ujisu. Kadi ini parlok kijang agin yalam ni kadi kejing ruai ka ba ars pak lai pada din ka tangan sekerpat itu belabu pan tuain se syem ka bentang kejang ingin ya ruai de ka dok not juga jingkut jingman ingin ruai de ka dok not juga jing ai dilun pada bangin mi na ka ying ka jong ble ngin mi ki breu ki balong kita ki jing thau ki batmai ki samla ki beslur na ka mentau trai ki samla ki balong ka jing mentoi na ka mentau Chris pat ka gospel. Nam ujisu eyanga bala bansha sa tangkas
kasna puji akodos akodolong kawa basa lip haryana gawe om don bala sasatan kasna puji Yesus lat om don yang abanlan sasatan kasna puji Yesus nakapo banyo jingsan sasatan kasna puji akodon long kawa bansani sadli haryana kawe om don bala sasatan kasna puji Yesu akodolong kawa basat lipat yana gawe om don bala sasatan kasna puji Yesus jingsat po kalom bareng sasatan kasna puji Yesus ban ai kunang lakshen sasatan kasna puji Yesus akodolong kawa basat mut haryana gawe om don bala sasatan kasna puji Yesus bangan kermen bangan so sasatan kasna puji Yesus ban penyo hanagaho sasatan kasna puji Yesus akodolong kawa basat lip haryana gawe om don bala sasatan kasna puji Yesus bangan kermen bangan so sasatan kasna puji Yesus ban penyo hanagaho sasatan kasna puji Yesus akodolong kawa basat lip haryana gawe om don bala
sasatang kasnam ujisu akordor lokawa basan di paryangan kawe om don bala sasatang kasnam ujisu sasatang kasnam ujisu Genyalai lang au blei ching ruai Iwan bandeng redik selajat ki bakho ye jong me au blei ku pa jong i pa bneng u blei bolong utrai kan rat jong ka jing im ka jong i wei pi wei nyai ngo ye me ko trai medang ri penim yang i kada du kan ka por bat klebat ka benta ngila yo a trai kan rat nadu dang step ban chakri ya me ha ka jing ka bagan tang he ka jong me ko trai ngila yo ma chi bon ki jing kar khu na khet ki jing snake ka jong me bada ka ne ka por ko trai kan rat ni don na ka ne ka jing ka bagan tang ka jong me ko trai kum ki chakri ki bret ka jong me mio i ko trai na ka khet ki jing snake ka jong i ya ki do not bat ki men sim ki jong i wei pi wei a trai kan rat ni long ki pre ki batlot ki basron ki baduna ka jing im ka jong i ko trai kan rat ni long ru ki nong pop ki pre ki bla chat ki bla ram Rai trai kan rat mem semli no yang i hang tan rai medang ri penem yang i kada du ne ka por a chi so i ni da wai trai kan rat hoj ni yos ngau ya tin ka ba em ka jong me ko trai kan rat le bau shakri ba kordor jong me ko trai a chi so i ni da wai a chi so du mai ne snai ban ta yang i dolo jong men sim ma ku ka por jong me ko trai bagi la ban yang scam na mata ka buram ka jong me kat baga jing im ka jong i kadang sa ka ne ka sla kan deu a ji so bi ja ka jing ya lenti ka jong i ha ka ne ka pathai ko trai kam tam kum ki khon samla trai ni ma chi bun ki jing ten ju ki jing ya le ha ka jing im ka jong i ka kan jado ka jong i ka ne ka pathai re a ji so bi ki da duai lang ba ka ne ka por mani snai ko trai kan rat dak sang di play ka jong me ko trai but scam yang i we pi we ha ka jing ya lenti ka jong i ka ne ka pathai hoi atrai ki urgi hap iya ja ke ban pin pensosi ka mon ka jong me re a ji sbi ngi da duai ko trai kan rat la ka long ki tin ki bi kran ki kam ki jong i ki bi le bat ki kam ki jong i ki bi tre a trai kan rat ya rap a trai kan rat ngi laban pendon burom ya me ha ka jing im ka jong i a ji sbi ho ji sha ko trai kum ki long yeng ko long sem ki khon ki ti ki jong i ki ni ki sni ko trai ye kan do shi pun ki jing e ki jing le a trai mar ahai kim bangshu atrai ban kiu kim bangshu atrai kan rat ban ngap ye ke kai na ke tin ka baim ke jong me ina du wa ya atrai kan rat ling wa kan ka por manis nahi ko trai kan rat ku mablap pa ye ke bible ko trai senam ke belai no aji subi ina du wa sai sen pat atrai kan rat kum ka palang kum ki long ying long sem kum ki khon sam la atrai kan rat ni don kam ye ke bible sen pat haga jing em ka jong i aji subi to ai ba ke bible kan stang shwana ngi kan sedang shwana trai kan rat hag jing hai lenti ke jong i hag ne ka play nyo ma chi sha ya kata ka por ka jong me bangila trai kan rat ban jeng ban jai ban le ya ka mon ka jong me om da ke jing start ka jong i ki breu re de ke jing lam ka por men sim jong me ker khu ko trai kan rat ke khu por ka bali os ko ke ne ka por ko trai ai ke nyo chaka kam tam ka jing im ka jong i we kan jo chaka kam tam ki khon samla ko trai kan rat bikin long ki saki ka ba kordor ye me ha ke jing im kat ba me hi madang pasa ingi ka ne ka sla ka perthei a ji su bi ngi da wai leng ba ka ne ka por a trai kum ki long ying long sem ha ke ni singi ma chi bon ki jing e ko trai kan rat ki jing pom so chu jing bot ki jing le ke ba pon ki jing ya pat ki jing ya pra a trai kan rat ki bala long ru ye ki khon ki ti ki chongi ha ke ni ki ski ban klumar jing bot ha ke jing em ka jong ki a ji su bi ngi da wai leng ba ka ne ka por mani snei ban kranda lo jong men sem ba khoj ka jong me ko trai ha ki long ying long sem ki jong i ko trai ba ke jing ya lenti ki jong i ki nyos ngeu sai sen pat ye
Kaktin ke jong me ko trai ban pen thamai ya ki jing ki sem ke jong i ban pen thamai ya ke jing im ke jong i sai sin pat atrai kan rat ngin yo ya ta kabor ban i ban syakri ya me bat aru atrai kan rat bangila atrai kan rat ban kiu ban wieng nak bata ke burom ke jong me ko trai senang nikong nak ke jing im ke jong i shimet baru ki long yeng ki long sem ke jong i bangila atrai kan rat ban pen telun ko trai ya ke jing syakri ke jong i me hakil yeng ki sem baru hak balang ke jong me ko trai gida duai ko trai kan rat ling ba kan ko por ko trai wat ai ba kan ke jing syakri ke jong i ka long tang pendep ik program reto ai ko trai kan rat kan long ka chisha ka bor ban thau thamai nak banta ke jing im ke jong i we pi we ai chi su bi gida duai ling ba kan ko por meni sne ban ron khat ko trai ala ka jong ka balang ke jong me hang ni biu i ko trai kan rat hoi ya ke jing persang ke barit ke jong i ko trai ban pentelon i ki kam ke jong me hala ke jong ka balang ya maha chibun ko trai hoi ni don apleng chibun ke jing telot ke jing rit men sim a trai kan rat reng de wai a trai kan rat meni sne se sin pat ban kren man tolo jong men sim jong me ko trai ben chai bor yang i we pi we ko trai kan rat ru ki nong yalam jong ka balang la do a trai kan rat kam tam ya ki seng ko trai kan rat ka seng samla seng kete ki jing seng knaru atrai kan rat to don kat ko trai kan rat ki nong yalam jong ki we pi we bagina yos geu ya ka bor ka jong me ko trai baga jing pentelun ko trai kam ko jong me ko trai to ai ka jing start play ka jong me ko trai kan rat bagni yos ya ka bor ka jong me ko trai kan rat manang pentelun ya ka kam ka jong me om da ka jing start ka jong hi kim ki breu ndai ka jing yalam ka bor men sim jong me aji sobe ni em magini ki sngi ki por ki ba e shisha ko trai kan rat kum ki khon samla shisha ni ma chibon ki jing e lagi long e ki kam ki ti ban yo ki kam ki jam hoi a trai kan rat ke ne galap pen kelumar ching mot ko trai kan rat ya ki long ying long sam kam tam ni khon samla ha ki ki sngi ki bala biang ya ki jing pule ki jong ki aji sobe ni na de wai na ba ka ne ka por ko trai kan rat sai sen pat wat hapdeng ke ne ki jing ye shem ga jong i ko trai rei to is ne ban bat scam ye ki ko trai paling bagi ni ki jing e ki jing jar ki jing yele ki jing tencu ki bang de ban mat rei a trakin rat a ingin yai ta ka bor ke jong me bangin hun a trakin rat long gamon ke jong me na ka banta ka jing im ke jong i we pi we a trakin rat nge scam me don ka plan na banta ka jing im ke jong i we pi we ban ni shania ban ni ai ti scam ha ka plan ke jong me ko trai bangin yo mat ye ke jing kerku ke jong me a ji so bi ja bangin sami no na ka ying ka bagan kuit ka bagan tang ke jong me ko trai demen kerku ki e barok ki mala pendap ka ne ka por kerku ye kam tam ye ku bor ka ba im na kdin ke jong me ko trai kan yo jakai ki donot ki men sim ki jongi ayen mi nang ni ko trai kum ki breu ki bar thamai ko trai kan rat bangin lechi lagi jongi yeng ke sem ki jongi ngin lei ta ki jing supat ki jing kemen ke men sim baru a trai kan rat bangin nang la ban yai ban yeng ban im bat ban le e kamon ke jong me kat ma mi hi medang pesa ngi ne kesla ke deu is nei ko trai kan rat ban sgau i jing khot ker pa jong nga syakri berit a trai kan rat to isne ruban ma bi ki pop kiring kang ki palat ke jongi ki mai pen so si melenter ki sngi ki jing im ke jongi sngo ko trai kan rat jing khot ker pa jong nga syakri berit ha kerteng jisung idwai menta bat chipom chukutru amen. Kublai shibun temen besan nak benta kejing alam kejong pi kejing duai lang kene ko por blai un ker kui pi ngai kublai yai pastor ka kubor ka bakodor ka ba khot yangi walangi em kum ki samla pedeng kejing du jeng kermen ka khot yangi ba ka don kejing kermen hau Jesus Christ ai ba kejing kermen ka ba ka kubor ka ai pedeng chongi kan pen syat bor yangi kan pen thamai bor yangi bangin yat in sngus kem ka jing yat lenti ke jongi daga bangin page shaga ding pna kalbari ubleun ker khu ya pi pastor ringkan pat kini ki perlok ke jong pi ki bala ai ye ka jing ruai ka ba kerpang baru kumjo ki bala yalam ye ka tu ke jing ruai ka ba pen rehem ye ki men sim ke jongi kala ra ai ki men sim ke jongi bat kala pen kendu ru ye ki men sim ke jongi ngin sngu tu ye ka jing ie ke jong Jesus Christ belasha halor jong ke ding pna manoban sai ki pop ki jong pi di ka snam ke jong Jesus
kabala bansai ye ke jing tinget kabala bansai ye ki pop ki bari bat ki bapau ki jongi to bleun kerku ngin mi na kani ka ying ka bagantang u bleun pen shat bor ngi kum ki kon sama u bleun pen shat bor ye pi ki long ki mi ki long ka pa u bleun pen shat bor ngi lang baro kani ka bor bangin mi nang ni daga jing pen thamai bor ki jong play bangin la ban yat ngin snows cam haki kular ki jong play u bong han yai long rengkat bat pi hadu ka bawai no kani ka perthei ngin penwai ka jing shakri ka jungi da ka bangin yarwai lang ka jing ruai ka basan spa prapusau ka jing ruai ka basan spa prapusau ya thu ko men sim junga shanupan saher ngan saher shalendet jongkil o ngin ruai ka jing ruai ka basan spa prapusau pro lightly ki khot hadin beladap man ruai kini ka jing ruai ngakir pat I pastor Reverend Landan sim inbo ka jing ruai ban sapelai ka jing kerkup ruai ka jing ruai ka basan spa prapusau sim jonga shanupan saher ya tukumen sim jonga shanupan saher gan saher shalinde jongkil o Gan saher, shalende jongkil o angalaklon neem Abba Jesu unwan shao yanga angalaklon neem Abba Jesu unwan shao yanga ya tukumen sim jonga pao ayushata ya tukumen sim jonga panyo ayushata gan sayo kajing bom jukun ngan sayo kajing bom jukun angalaklon neem Abba Jesu unwan shao yanga angalaklon neem Abba Jesu unwan shao yanga ya tukumen sim jonga ban ai ya pa ya tukumen sim jonga ban ai ya pa unsa ai utrai bat hau yanga unsa ai utrai bat hau yanga
Jesu und wann schau jangan angala glory angala glory neem aber Jesu und wann schau jangan. Ngini duai. Ublay buk pau jangi bahabneng yangu imekotrai meladonrekat ban ngi barok shitayau hak bangilayawan ban duai ban kerpat hakamat jongme meladonrekat ban ngi menin ke sengiru lingba ke jiaseng praise and worship hak bangilamat tangi ke praise and worship nrei ke prayer and worship bangilayo ko trai kerat ban mani ban syakri menadu tanrai ke donor Bada kani ke sengi meladon rekat bat ngi ko trai nado ke jiaseng men step men sengi bat mentamen medro ngi aingo nagabenta ki baro ki bangilala ban pendep ki banginget ki lo ke bura me ke kerteng ke jong me badi ko khubor ke bangilala ban yo sngo ke bala kren ngi ko trai kan ra ngi aingo bi pastori long badang samla badi la kren shaki khon samla jo ke balang haga jingbu kentien ke bagi samla ki la ban sngo ye ki phang ki ba pensyayong jingmut yaki nginget ko try kani ke sengi ke leyo shibon ki jubab ne ki ke bi pastori la kren to nang ker khui ko try inang yo ega sap ban kren hagarta jokini ki badang samla bain la ban pensngau yaki ko khubor jogo gospel ka bamju kala hapeng ke perthai jogo jingkala nang ker khuru ikini ki parlok bawan lang bai pastor ki bala ai ka khubor jogo jingelap ling ba ke jingruai ke jongki ba nang ker khuru ya ka jinga trailang ko try kan rat ka jongi pastor kinong ruai mangi bat kiwei patro ki balang ko try bangin la ban job iki men sim ki ba kordor sha ka jinget hau Jesus Christ ba nong pdim jongi ker khui ka jinga seng samla jo ka balang ka jongi bat ker khui ka balang ka jongi ko try i duai ngi pan ka bor ka jong men sim ba ka jing tre pla jo ka ri bible po ka balang ka jongi lanu men ai ko try ngi ai up ya ka por ka jong me ba men le plus as sin hang ne ka balang ka jongi ya ingu ko try na mar ka jing darkat ka jome bat ngi shania aga jialam nang ne shakmat ru ma bigi pop jongi ki babon ngi pani ki ne baro ngi dem ngi ngo ngi pediang aga kerteng ka jong utrai bat unong penem jongi Jesus Christ ka jinga ka jong Jesus Christ suba utrai bat ka jing ba ka jong blay wok pa lembat ka jinga selok ka bat hyang ka jong men sem bakoi kin yai long kin yai sa rengkat bat ki reu ngai ru keleng satlak ka ne ka perthai menta bat shaduki arta bamju kodru amen